Tubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdob ying jongpi. Ka surok nongstoin ramrai bat kersyai ka bajrong kumbah 90 kilometer kadai ka way ni ki surok ka badan hapo ka West Khasi Hills District bat kadai ru ka surok ka bala sneu shabapalat put bat kani ka jing sneu jong ka surok kala penso sat ru ki pai ba jong ka thain ramrai ha ka yat ka yeng ka kit ka ba bat khamtam ha ka pang ka shitam ha ka baya dei bat ka jingshna ye ka surok katanat PWD kaladep khot tender bat lesi kani kan long ka jingker khu ye ki pai ba jong kani ka thain kat kum ka jing yo jingtim ka jing khot tender na ka benta kani ka surok kan long shwa tang na ka benta lai pu saw point lai pu khundai kilometer ha ka benta ka banengkong ka first phase ha ka jing mang pisa ka ba arspa lai pu wei klor lai pu henreu lak tingka bat ka jing play ye ka tender ka long ha ka shipho tarik upnai naitung arajar arpu wei Nagaliang jong kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples West Khasi Hills District kala kentu ka sarkar jilla bakade ban penkloy na kabenta ka jingkhot tender habaro hanyo puar kilometer khanang ba ki paj ba jong kani ka thain kin suk hakayat ka yeng bat hakara ka rong kum ka seng FHP West Khasi Hills in pau ka jingsungu ka bakraw ya ka sarkar padeng Kabal ayalam dahu Narendra Modi kumbu Prime Minister paru kumju ya ka tenat kepada ipek ya ka surok kaba la mang bisa ya ka project rehabilitation and upgradation of Nongstoin Ramrai Kharchai Road kaba ladak ban khot tendar kaseng ka ikublai ru ya ka sarkar MTA ka ba layalam dahu konrad konkal sama kumu chief minister ka ai khublai ru ya ka tanam UD road Nongstoin subdivision ka ba trei sitom na du sedang ban penurlong ya kani ka surok ba ya kani ka surok mentah ladak ban khot tendang Swa nadu 0 point live spa live pusan hadu live pusan point 0 live kendai kilometer kumka first phase kaba lamang pisa kaba ars kumba ars pa live wiklur live kunreu lak tingka badon plino ya kini ketendal haka shipho terit jong'u agos arajar afuel ni ven pau ka jingsungu ya ka sorkan kalomba kadi ka surok kadai ka surok ka ba kongsan bha ya ka West Khasi Hills bat ya ka Southwest ka ba penyeso ya ka jelam Meghalaya bat ka Assam kadai ru ka wei na ki putlum ya ka kai ka pateng ya ka kwat ka khia bat ya ka puli dan de bat kiwei ka ba anda lagat le ka surok bun na ki kam kai ki ba nim don kam su banang kiu se selong kham tam sha ban le sha ka hoti airport lani station rail bat ka ba kong sang su ka ba pun yeso ya ka bakli bat ya ka borsora export bat ka ban le chiyo Bangladesh lingba ka Mauet Nongstoin Ramrai bat Kharchai Shadu ka Assam ka ba kham toy su ka ba yani ba ni kham jang ya ka hospital ki ba kham ha ki hospital ki ba kham ha Nataki markai ki mata ki ba nimjuyo na ka jelala jong. Tekum kaseng hakaju kapur ni kerpan ru ya ka sarkar ba kan pendep no ban khot tendar no sisndam ban pendep komplit baru nyoku kilometer namar menta kumbalong menta
kadang khot tang ya ka first phase kabalong tang line pu sau point 0 r pu khandai kilometer ka klem patla ban penyeso adu muta bat ka asam